Kumno ka Shia Jarinka kandai ka Sanlak tingka but kumno ka Laispa tingka kandai ka Starboss lani ka pick up lani ka pisa phalak sngap bat pe ya kani video ngan pansyai phi hangno ka jaka lano ka tarik but kumno pinyo te paralok shwabing e jam shkman namata jong phi ki bompa subscribe ya kani ka channel so bhaban subscribe no menta namari yo day mo phi ban sakit ya kate ka pisa Sanlak but yo day mo phi ro ban sajit hak te sngi ya ka Starboss lani ka pick up lani ka pisa phalak wat atatin ka khalai trik benai khanar ara jarup san ha ek ka sade ka si dan bok nam tang jong phi ha kani ka video phin sai I menta ka si ki bang menta ka si ka sau trik benai khanar ara jarup san khat san kwintal ki dok kha ila de benthe ha kani ka pung namata ka ji kop khoi dok kha ka ban salong hak te ka si ka khat ar khalai trik benai khanar ara jarup san ti khnang ba phin ya shai shu te tong ini pe chwai ya kani ka notice khwai kumba kalong ka jing ya kop khoi dok kha ka ba on sapanyai da ka seng samla shnong umek bat ka jing trelang ka sinrop lang fishing group ka jaka ka dei ha umek harum dam sai ka tarik kande ka khalai tarik benai khadar ar jarusan ka por khwai ka sedang nadu khnai bije step kan kut hadu lai bije janmet ka bai tiket namta ka te ka jing kop khwai ka dei tang 1000 shirung yang wei khwai menta ngap bat pej pat ya ki price kilong ki bai tanat shaba palat hakaba wat ka bank account jung phiro kan sapu samrhi da ka jingkemen kumju email kimiro in sapu samrhi da ka jingkemen bad wat ki dok haro kin selengo hingan hakaba ka bayrung ka de tang 1000 shirung yang wei khwai kat ba ka price hakadan ka ban kong pat ka de hadu sanlak tengka ka ba arlak ka balai shilak ka basau shilak ka basan shilak ka ban rew shilak ka ban yau shilak ka ba phra shilak ka ba khandai shilak ka ba shpho shilak ka ba khat wei shilak ka ba khat ar shilak ka ba khat lai shilak bat hadu ka ba khat sauru kan de hi shilak tengka bat ka ba khat san kan de hadu lai pho hajar tengka kindon ro shibun tali ki constellation price kata kindon hadu arpho tali ki constellation price kata marlai hajar tengka marwe te namta jong phi ki baju sutanat bane shimenta ha ka loki draw ka dor tiket ke detang lai spa tengka ka wei ka tiket san spa tengka artali ki tiket bat sngap pat ye kane ka first prize ka long ka bai tanat shaba palat da ka Starboss lane ka pick up lane ka pisa phralak hakardan ka bankong hakardan ka bar shilak san phojar ka balai shilak ka basau san phojar bat hadu ka basan ka de shipho hajar tengka te namta jong phi ki parlok rawan ki parlok na khwai show up pinwan shakate ka sngi ha ka khalai trik benai khadar ajar pesan ha mek pe chwa ya kini kendon ki blabu akane ka notice onom sim jing thau ya ka silver cup lani ka kha khli onom sha ban sa jing bam kat bom pat de ka por nang ta shu shwa bandung ha parking on don ka jing checking da ka jing trelang bat ki vtp snong tang ki badon tiket khwai bat ki to ki batrwa kwai lani sha lani lucky draw namata jing don kam jong ki rawon on sha bandon hapung te parlok sobha ban bur renti yakini kindon namata jing ya be ya renti hak te kasngi bad wat klet bah ka khat atrik benai ba khat ar arajar opsan haka por khat ar baje shiteng sngi kadai kasngi bandi yak tiket bad bu yak jeka on sam shwada u temporary sticker bad uneu temporary sticker on trekam tang hapo shikenta parlok ngangai philasai yak jumpen sai namta kane ka jing kop khoi dokha te namta jing tip ki bakhamania phila he ban phun ya ki number jong ki nong panyai ki blabu hakane ka notice te to manta ngini pe no ya kini ki dokha ki blathe hakane ka pung namta ka jing kop khoi dokha ka man salong ha ka khalai tarik banai bakhanar arajar opsan haum ej harum dam sai tang shi hajar tengka ka buy ticket shirung yang wei khwai san lak tengka ka first prize ha ka jing kop khwai tang lai spa tengka ka wei ticket san spa tengka atli ki ticket lucky draw da ka Starboss lane ka pick up lane ka pisa phralak te parlok subha share like ba subscribe ya ka ne ka channel namta ki we pat ki jing tip ki bangin sapan na ha ka ne ka ju hi ka channel parlok ka jing kersan jong phi ka ai masim ngin na ka por sha ka por te tangkat ne kublai shibon ngin saya kendu pat hak dai kasngi kublai shibon kublai shi hajar ngu pe ya kene video hadum dakut kublai shibon
kapung bahek kapung baar mentangin teh oh kene kapung ka basan teh ba teh piro mene simpi tu Pung bat bandril. kapung benengkong salah ajan kapung ka baar biang kapung he ini lo tang la pelai pelai cha kapung ka basan jang nyala pelai gitu kita ha kapung ka benengkong pelai teh biang nam hakane kapung ka benengkong sakane kapung ka basan biang Pung ka baar pung hedan. terus kapung ka basan dia kare kanero nam ta kapung ka basan tomata sa kapung ka baar kapung ka bahek kapung ka baar kapung ka bahek kapung baar biang kapung bahek kapung ka basan kapung ka ba ar kapung ka bahek ta pelai teh bai teh
Kapung ke Banengkong. Oh. Tuh, kapung ke Basan. Like. Nang kapung ke Bahar. Kapung ke Bahar yang. Kapung ke Banengkong yang. Tak lihat mah. Là giờ lạ đâu khác rồi. Không có sau nè. Khá là phải chặt. Sa Kapung ka ba? May atlay. Kapung ka ba sa? Kapung ka ba lagi? Aku lut lah, roh. Kamu ngat ke? Ngat. Tập lại. Lak. Không sau rồi. Mặt. Kita kamu dapat apung ke? Meruih apa kena. Turun. Kapung ka ba lagi? Mình tăng là thay biang này Kapung ka ba sau. Thế nào? Tuh lalu kita kapai ba mentang ini fake no ya kini kita kapai semua. Ini fake kini kita kapai. ऊपर kamera में Hoga.
Kenjuan kan. Parprak nai. Tao mình tăng nhìn thẹn đây cái này được học price. Xem cái xem dài dài mình này. Mà hẹ. Babian. Tao kapung kabar kita ke price ledap thek. Saya kapung ke Banangkong. Oh. Kantri, kantri. San. Pung beneng kong ladap. Gini ke dok half price. Teman Tasya kan ni ke pung kebasan gini kita half price. Top line. Agam ni. Kena celut nanti ni. Ah, tharayam. Kepai pula ni. Ah. Cuba sikit-sikit eh. Ini dia tu. Lalu. Tuh, kita price namentakan ni kapung kebasan. Entah kapung ke bar yang itu price. Sang kapung ke Banangkong 4 ini untuk price. Tuh, kapung kebasan. Kita price. Untuk price. Mentah saya kini kapung ke balai ngithek ya kini kita half price. Bang. Entah saya kini kapung ke Banangkong 4. Kini kita half price.
แค่นั้นต่อมันรู้สึก